Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka tnat kaba thew ba woh ïa ka jinglong jingman ka suiñ bneng ka India Meteorological Department ka la pynmih ïa ka jingmaham ba ka 27 bad ka 28 tarik u Jymmang u lap ba uba jur un ther ha ki katto katne ki bynta jong ka jylla. Kane ka tnat ka la batai lypa ba nalor u slap kan don ruh ka jingjur lyer bad ka la ïathuh lypa ba ha ka 27 tarik ka jingstet jong ka lyer ka lah ban poi shaduh ka 70 kilometer ha ka shi kynta. Na bynta ka 27 bad 28 tarik kane ka tnat ka la ai lypa da ka orange alert kaba mut ba ki paidbah kin hap phikir bha.